Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ban pen snow tu ki pajba halor ketika yada COVID kat khandai ki arngut ki doctor jong ka civil hospital Shillong kata Joint Director of Health Service Surgeon Superintendent's Civil Hospital Dr. A. Dekar bat ka Dr. C. Marbajang kela batai bin pabin kumno kani katika kanyarap ki pajba bat kumno kanyada ya kito ki bala a ya kani katika na kani ka klam COVID kat khandai tung ini sengap ya kini ke jing batai jong kini ki arngut ki doktor ketika kalongkum katuka bangiyo mensyuahi mo kidawai yada pengkema pengidang ring iyo ki smallpox iyo ki tuka BCG iyo pengidang pulih te kini ketika kalong ki lat ban yada ki jingpang te akan ni ka sin kini ketika hawat kelawan mentah bat ni pensulur hi kabala ya ki briu bakinai tika ki asa ki aganodi ki field workers ki le kat bala kan konvensi ki briu wan ngiru hapo hospital ni le kan konvensi ki briu bakin ai ketika nomor kai ka bang ui wat hadu mentah hiru ki bala ai ya ketika khamtam ni ki tu ki bala ai ya ka second dose ki bala complete ki dose kadon ka jing da hawa kila ban yo covid mo makidum yo covid la ki etika andai ka tu ka jungjur jo ka jingpang mau jujur jong kerja hari bukan poisa ICU ni hospital ka kamduna mau ngiladon waktu staff jong niru ki bayo covid positif mereka dah pendek ki vaksin ni i ba kim dong kam man ki hospital mau sutri dah yang ki lajam mau te ha dan kendek ngot ki bayo atang ka first dose ki bukti ki dang yo hi ke jingpang tang ba ka tu ka severity la ni ka jujur jong kerja hadu ban poisa ICU hadu ban habu ventilation ka duna Namanya kamdan kana bandan ada kidan kawai-kawai kidan pang kemudian diabetes hypertension dan dari kana kaduna bah bat kai ke bangi kini kan dia sengi kare bon kini ki bayam mo ngan mana pet bahai ki bayam hangni bon ki bayam hangni ki de ki bampat aitika mo bon ki de ki bampat aitika nan vaccinated ni atho hiru dari pat badia nan vaccinated te kai kan mangan pensulur ki pat bah kade WhatsApp iki fake news kata ngira etika ning nimpat yo kiba ke sitom adin ba etika tang ba silong wat etika por ba fikishin ne future ho ada fisong mo fidan pang wat ai ketika mo kitu kiba don BPA konsult saya ki doktor Jofi di lepau dawai BP coba penuan etika ba sa ai ketika mo tika ndai tang ba fidan ki waiting pang umlong ban etika ni kham kia dai tang ha kitu ki bri ki balong allergic mau ki bri ki balong allergic ki bri ki ba no ki bala dan katka bala ban tali ka senam apa men te kum ya kitu ni kham kia lani ni pensange so ki dawai ki di ni hai ketika bisa beteng ni ki dawai tengah tharai kini ni badan kanun ni pang ni kendu kinu doktor ki batai pihak kanu kamana etika but kipada pada kibam dan kanu-kanu ngan pensulur ai ketika kakum bangi ihi ke rabha bat kapelaj ihi na ketemu hospital nimpat tip kanu teliki wave kinwan metang itu nak second wave metai wan third wave sakat no teliki wave kinwan nimti mo te Henry ka niyo ikini ka kabu ngan pensulur borak penda banai kini ketika lagi ai hadian kalai benai de kan khambha lokat kum ka jing kuat kini ki start mo na central hi kila pha hi ta ka ayu ka kai pot engi bangin deban ai den lai nai ma ki lap ba ladang i ai hadian kan ni ka lai banai ni kan khambha te ka means kata ka no means kejingele akan met kan kham kran kita ki antibodies kan kila form kan kham ayu te kata hi ka contraindication mot kata ka bangim te ban ai all mun de ban ai hi lada sukhen phi yo ka vaccine ha ka sen ka baning kong phi yo kata ka anaphylactic shock bangi ong mo him briu su lani phi kan hergan san ka BP ye ka don reaction kum ta ngim ju asu ka second dose mo ta kawai pat hadu menta ya ki ba armet empat ai namar ba kepat ka jemput ki ham study ha kini ki ba armet pan ai ka injection Koi pat ngila ban ai with precaution ni op nak hareng mot ya ban pet ha ya gitu ki bri ki badan ha long badan kum ki badan bleeding tendency ban bleed akan no po place na akan no po
ngila ban ai ndre nya ban pet ha te yaki te wat ki brio menta ki besitom jur kum ki ni chronic kidney disease kini ki dialysis itu ki bapang cancer ki bapang sibun ki jingpang deh ngila ban ai di ban ai ki tu le hamtam kenapa kan ya dai ki bahkan nomlong kam nom akan jingpang kanom ban ne ki nama kan kam trai bahai kini ki ba hamdan ke jingpang hagamet teh ban ya kita ki brio ki ba kam klan kam sat mo pia kini rungi a ni kumanga ngadi dialysis ngi encourage bet ya kini ki brio ni penna slur bet pekin wan chaprang pekin ai tibun lagi patient jangi wale dialysis pun kira a ke injection ki sister jangi ki bade ki longi ngi la don la kajong ka vaccination drive mana kene ngi keli shwa pidi dawai ayu fidan jing shit ne fidan kumta te ani mentale ki la bu bet ki poster mo ke bagian kenapa kan sok nama tang kepo jencar ni lah bun beriu pelat beromok te na takadawi kini ngi keli shwa bun la takidan jing shit merkano any acute problem merkano ko ba hakatu kapor bidang dan jing shit ne jing jarho ne phimla ban ai ngi pensangi shwa hadu pendaklan ki beriu ki wanya thu hi majority ne ki beriu ki bawan ki se thu ngi dan kene jing pang long ne em ban ai ngidon ke jing shit itu ngina batai ki la kiru kitu ki asha ne ki badan hang tu ne ki ANM ne ki se phone ne ki doctors kin sa phone ne kin awalong ne ban ai ngina pen batai ki kuno bade ban ai ne bam de ban ai te kim ju da ham ai kumar hi bakle mo so kin aro kina phone chai ni long ne ban ai ne ki bakhan basat wala ki badan jing pang ru ngi fi am kum ki chronic disease am ni ha ban ai